rồi trai sẽ xin bắt ngài có lệ pi bà rỗ hoặc cái chính cái bận bor trong trai để họ kita wai kita pita ki dorkmat ki jong pi ki rap na shabar handrei rengkat kata lada pila bandi kini ki jingdi kan kami rap gloi namar ki don ki ba oing akong pi ipelung ka sne do ka jong pi pita da te ki jingta ki de ki ban na shabar ki ba pi tep hi ki ba bon ngalai tho te handrei ka ban na shapo ngaju di ya kene man la kemiet ngaju grain kene hang ni ngai u kajor u sokia u biskot pat u so pomegranate teng ai pat i tang khandiat pet tang khandiat em ko tang patu teng sejar banga sedi pat shuwa ba nganthia kum to shikentai te ngasedi yakane shikenta shuwa ba nganthia bat kalalong ka jing mentoy ka bakraw bah ka itanat bah ka sni do ka ipulung ka ikna ken te rengkat ru ka banga ta ki cream te ki don kini bang o bale hab dan kam banta bani henrei kadon ka wi ka priyo ngani thu khanai phi ta ka priyo ka pasmat bah banta ban pen pat man step marsin ke ne marsin ke kamut kala let ba yet chwa pat kam judon por yo play pat layalam hata haji i pawe ta ka priyo pat la ong pa ka poisha tu jok te la kali balai ka poisha tu jok hato kalong pop mo pa pita ikini ki cream pita ya kini ki jingpen itanat ikas ni do te henrei ka jubab kalong ba uble khang ikini ki parok khoi namar balengi sum mangin khoi ke met ka phat balengi ta ka glycerin ban lait pat pedang tho mel ma mel te ban itanat te ki cream ki bangita rom de bangita kum ki bula de bangi dro pen ithame kador ngita cream ha kom ka padai te kamut kamlong ken ka pa bakla henre ladaya ublengim dan porshu te kalong ka bakla pa bangita ikini ki ru ngita ha kerteng jong jisu pa balengita ru pa kan nomon ra re ke jingpang ka chitom tel da ki bru kita dawanyang mong ru balai kadao kalong ba ki shitom ki bru hisin ba ki shitom kamut ki hab anta dawai ki bru ki pai khong dong kita dawai ki bru ki bab khnyang ka baniat kita dawai te namar katangi penan kami colgate ngi penan kami ki glycerin ngi penan kami ki cream te henrei pat bangin klet no yo play henrei ngi tai te ki pro ha kal te ngong trai te kam long ken ka bakla te kini ki jing di pat ki mentoy ba ken ngala klet ye thu u bit ru nga ai da de berit nga ai be artli da de behe nga ai uwei sajar pat kenyi kene te da pila jari kene te sadi pat kene sepen ipi masih lewe kum tu ken man le kemiet ngajar itu alapan ap da kata bor steel na po ala ai ini iwe ibajar kum kane ke basat kenro ata tengah sedi mana kemit te ke penlong ka sne do bakan syai kan pelung tepet kalalong kum ne tengah judi ye kane kan nai di rehak di arta di kum to syong di kemut di hadun rew sendi kan hakaju kan kepor kemut di sange shwa kumta kai nai ai be krak si sendi te kan long ka jing mentoy ya sni do jong pi tahan rup na pi ithu ba kadur khmat jong pi kala plung